te kublai shibun ya pi ki perlok ki perjor ki baju sultanat ban sngap ya ki video la ne ki blog ki ba ngan pen i shapi ha kani ka video te lada pi dai ki badang tmai ha pok ka channel te sobhawan subscribe ka channel bat penyon ru ya tu bell icon ba penyo shibun ki jing tip bat ki jing i te mentang nya pe ya kani ka jing internet jong ni ksat sol kiat mo pe perlok ka jing internet kanu ha ki polior kanu ka jing internet ha arangi pe bat ka jing internet jong ksat kala kring shi ka dei ya ki briu ki pana chngai ki bawan ban sakhi ban pe tala ki jong ki kmat ya kani ka ksat bat kalong ru ka wei ka ksat ka bai internet ha ki ha ka than mo kon ro mo ngala ban ong ba ka jing don jong kani ksat kala pen im bat ka la nyo shibun ki kamai kaji bat ka ai kamru ya ki khon samla hak tu ka than jong ka mo kon ro te wat klet ru perlok ba pin lada pi internet ya kini ka blog te wanum klet ru ban pin share like ba subscribe ban pin share ru shaki we knang ba pinyo ya ki video ki ba tmai ki ba ngan so upload hapo kane ka channel bat kane ka blog ka ba nga pin i pi te kublai shibun wanum klet ru ba pin nyon ya tu bell icon ba pinyo shibun ki jing tip ki ba khamnya halor kane ka video te kublai shibun